Ya ki shortcut senlesh na kerpang na kabenta ki nong kwai. Lada dei ya kenu kunu ka jadokha lani. Hakanu kunu ka jaka kwai. Lada dei hapung lani hawa. Naka tim jungi ngi lalet. Haki bun teliki pung bat haki bun teliki wa. Dagban pen shisha ba penti kena. Ya ka jing jadokha jong kini ki jajing bam. Bat ki jajing pen sma ubi ya ki dokha. Bad ngila shem baki deisha ki batri kam hadu kata-kata. Om tang ya ki khadkar, om tang ya ki khabam plang, ki khaski lani khasau. Henry ya baro ki jaddo ki badon hapo Ladade ya ki shalanai, ladade ya ki doje ki tham ki shemprong bat kiwi. Wei bala sama yakini ki jajsen baro khot kinwan baro kindat yauti jingbam larade ki jaddo ki banang bandat hagani ke video pinyu ya ke saki hadu katnu ka jingdat dokha kani kamde ka video ka bashushna ka bashutau Henry kade ka video ka bangi dalet hakipung bar hakiwa Om tang hakaju kapung lani kaju kawa. Henry ngila lech haki bun teliki pung bat kiwa haki san banai. Jong ka jing persang ka jongi yakini ki jajing bam dokha. Ni shem shisha baki long ki batrikam. Ngangit kitu ki balathiet bat penon kam yakini ki san kila shem. Baki deisha ki jajing bam bat ki jajing pensma ubi. Baken saitam. Ngidon bun jat kisen kibas dang nadu lai spat ka hadu syajar kendai spa san shortcut black lai spa shortcut yellow lai spa san pupra shortcut blue saus spa shortcut red saus spa lai po shortcut super riu spa lai po nang tangi denru ki powder Shortcut powder, lice pasan po, nangta kijing bam. Shortcut pink attack, sun spa new pusan naga. Shortcut green attack, sun spa new pusan naga. Nangta ngidon ruki set, kiba cutway spa kadai ka premium set. Nangta ngidon pat kaba syajar lice spa propo, ka super set. Bad kendai spa arpsan naga. Ki powder set ka premium set kentupi artli kisan shortcut yellow shortcut blue but shortcut powder ka super set ka kentup yo shortcut super shortcut red but shortcut powder nang tangi dan seki full set ka premium full set kadai syajar riu spanyo pesan kentupi artli ki liquid Artli ki powder. Ki liquid ki day shortcut yellow, shortcut blue, but ki powder ki day shortcut powder, but shortcut pink attack. Nidon pat ka full set ka ba syajar kendai spa san balakot ka super full set. Hakani ka set pin yo artli ki sanom kita ki day shortcut super shortcut red nangta arpoket ki powder ki badegisan kita gede shortcut powder but shortcut ping attack baro gini kisen ki basdang nadu laispa kitre kambha tang baga syong pat setang quality namar ki bakhamrem te sahi bakhamrem bakham dunador sa bakham dunador phila ban thit khutiaru yakini kisen Wailani ar pilaban kle haununu jimbam naka bentaban kwai light no tangki full set kiba pila yo lang barokot bad jimbam bad jing pensma bad jing ber na dong sedong kaban syutab bejapla krok lek syawa lani sepung syukawang betlop kasyong pat sapi lapinang nem ban kwai Lada pilih kuai berpenun kam dekini ki full set. Bat lada bom da dokha kata
kam de shu ka jing duna jung kisen Henry kala de honong kwai kala bande no kwai kala bande no sisa kala bande no ksai kala bande no pong lani ka jing kwai ka ba klem de bishar la ka pung ka dondo khan em lani la haita jaka ba pishong kwai kiwan do khan em lada pin kwai sabat ka iru lada ka do kha kam don nong daj wala da kapung ka perbun doka Henry ombor kui kapung kan syong doka kidon ki jaka badai doka kumta pidon kamban ber suadu powder shortcut powder pa pin itu wan doka em ka doka ka yetu ipi bakalawan leng bakatnam lani ki bubbles ki bami lada pila yu i bala itu baki doka kilawan Pidai ban kwai be haka ju ga jaka bat ya le ban sop kambun powder kwai bat pin pen hap hai ju si ju jaka haka ba khaddu kadoka kan lap yu kwai jong pi bat we bakalalap ru kam ju tre ban kentat ban daj yu kwai jong pi ubala pen sma ubi dakini kishor kat sen Hakini ki full set ngidon arjat ki jingbam we udi pingatak bat we pat green atak kasyong api lapin jet dau ping lane dau green uping atak onda pila kle ukelarong ping badu green atak onda pila kle ukelarong jerngam ban lada pikwa ban kwai da ki jingbam ki bali pat pila ban pen kam do ata umoida lani kinu kinu ki jingbam da ka ba penun kam ya kita kisen ki ba pila yo na kaset ong batang badai full set pihak ban kwai be tang da kita ki jingbam Henry kasyong akamun jongpi tang kawai nga experience balada pipunun kam hida kita ki jingbam ka jinglut kesan jongpi kaduna bat ka jing da do karu ka ba compare bun ba ki brio kila saki haki jakalit kwai jungi ya ka jing da do ka jong kini kisen bat nga ngay ruba bun ba ki nong kwai ki balayo ban persang ban kwai da kini ki jaisen bat ki syam ba ki trei kamsha tang ba ka ban ningkong gadai dei ban bakla ban kre wei ba ka jing kle jong pi ka biang kido ka kinda yepi lada one way that way one r that r one lie that lie one sow that sow one sun that sun ngangit ruba kini gijetsen kintri kampa what haki fishing competition hadian arkentai jongkwe arlai persang ban ber the shortcut powder hai jaga by fishing kwai pin sayui hadu katnu ka jingwan gedoka persang ban kwai dau te ping atak ngangit kedoka kandat lada kamdei ka bahe kala dei beji ka barit balada laj na ka barit ru la dei lupa ka bahe batman chamsnam ladon bayo teng jaka price number R da ka bakwai da kini ki judsen Pilaban order yakini kisan hakanu gunu pur ka stok menta kadang biang. Lada pin order siu lupa ka pisa da ka Google Pay. How phone number prapralai nyon riu like and I screenshot. Pa ya ka screenshot jong pi rengkat ke kerteng bat ka jaga syong jaga sa jong pi la ni ka address. How WhatsApp number kandai not pra kandai pra prai sau arpra bat ngin sapen poi sepi tang hapo ke setiyo kabamut tang lai lani sausngi katkum ka address kabapi ai lada dei hapo shlong hadu minta ngidang le yaka free delivery Henry yaki ba shabar yaka sorchlong ki habban tibhi yaka bai kali lada ki kali ki pan bai kali lada pidan kenu ke bomchai bad lada don kenu pikwa ban kali pimdei bandan ke jing sngoleran Henry phone bai jahon number prapralai nyon riu like ndai bad kam don jing per lada pi phone men miet
Men step lani men sin biang apen kemau. Lada pin order but siu bisa. Screenshot ya ketuka payment jong pi pa shangi ya ka kerteng ya ka address rengkat ka screenshot hapo WhatsApp. Omdei hapo Google Pay namar kumba jilong hakini ki por baldep. Kibabuan kilayo slam no ya kitiar de tang namar baki klempa yang i po WhatsApp. Bat kila chuto kerteng bat address hapo Google Pay. Lada pila persyang yakini ki jaitsen ngange bapimon syu bat pim tre syu ban kwai dakiwe pat ki jajing bam namar pim sngo bang to kublai shibun pi baro. Happy fishing with Shortcatch. Next.